Te paidbah paid shnong paid thaw, hadien jong ka jingtih sohlah jingtih fund te mynta sngew kumba kwah ban bam uta jingrwai shuwa shuwa. Te ngi kwah ban ïa bam shriew. Te haba kumta ngin ïa tih noh une u shriew kumba phi i hangne ka por sla ba heh ba u long kumno, mynta da la lut sla la dait thah la ïap lut kha ne sa stang, kine ki sla ba ïap ba ïap hangne ba don ruh shi ki tynrai hangne kumba phi i hangne adeng. Ring bha se ko bit. Ni tynrai hangne. Te ngin ïa leh kumno ngin ïa tih noh. Te u don trai ruh hangne. Dei jong ngi ne dei jong Bah Deng. Te khublei shibun ïa Bah Deng. Sngewbha ka dor na ma. Te leh leh te ngin ïa tih noh ne ba ngin ïa bam shriew namar ngi ïa phuh ïa tih ruh ka recommend kumno ban shet shriew. Ta ka daw ngi wanrah ïa phi kane ka video kumno ban shet shriew. Shet shriew. Shim deng tih phi ta. Ne tih nga na. Tih phi ne Bah Deng. Kumne Bah Deng. Ngin ïa tih ngin ïa peit haduh katno jingheh une u shriew jong Bah Deng hangne. Mo. Peit mo ïa kumpu. Ïa ba pu peit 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 kan ïa kumpu. Ani. Hangne stra shane ym don shuh Bah Deng. Don. Don al hangne wei. Don te. Ani. Nga i u thied suda tang bu shriew pat mi re tra Bah Deng. Ha? Kumno mynta? Ti la ïoh pu. Ani wow ko mera mo. Haduh kane sa shet kla phen. Chi bram sebet. Te ngi la lap ïa u tynrai jong thied. Tynrai jong thied. Tangba ngim tip pat u shriew don hano. Da phut na da ktei ti la la. Kumne ngin ïa shet beit kumne ha ïing shibit. Ngin ïa bam beit mo. Kumba phi ïa i. Te peit ba duh ka jingkhlaiñ jong nga. Nga kwah ban pynpra te Bah Deng ban peit. Kumno Bah Deng, kumno? Pra ban peit. Khet ni. Uno pat shriew ni, don. Ti ken ti do shriew ti ti ya. Ni. Oh, ni baroh hi shriew mo. Ïa rah beit kane, si ïa sait bha pat mo. Ïa rah. Rah beit kumti ha ban sup rah. Kane, te ngin ïa shet da kane. Shriew hangne. Kumba phi i la dep tih hangne. Te ngin ïa bam pat. Hato ka long kumno. La bam kwai duh mane ba tih sohlah ta ka daw. Tih sohlah ta ka daw. Shapa juri ra. Ni kumno ne Bah Deng phi ong. Bah Deng te dei shu wan skul mynta. Leit skul ong ka kot i sport skul namar. Pule tang sport skul la ïing pule. To bye bye na ta. Ta. Tam lei lei. Ngi sa ïa kynduh shibit. Por shet. Por shet shibit mo. Te mynta tih soh nga ni wei u shriew ni ba kham i heh heh tharai. Soh ka dei u shriew saw. Kham pher ban u wei pat ni kham saw ha mo. Kham bang song song bong Bah Deng. Ne phi kumno Bah Deng. Kham bang te. Ngin ïa tih shu ni wei. Namar da tih nga nang kham bang shuh shuh te. Oh, kumta mo. Oh, tih ta tih. Te tih thai bang lu mala tih nga. Kham bang bha mo. Ta. Man da tih le Bah Deng le. Thung phei ne thung pa ne Bah Deng. Ka thung phei. La por sno pa. Oh, pa ji ei chnang ah. Iyo. Sudah, sudah ni, yang pa ini. Aku kira. Ni. Peit ni shriew, ni pat kein hap khoh ïa kane ka sniap en en ni. Te dih rah beit kumto kein ban lait. Oh, oh, namar ba. Pra pat jynjar. Mo. Te tap ngan zoom bha hajan ngan peit bha hajan long kumno thied. Peit ni shaduh shane. To, to, pyni bha, shaduh shano, to pangki kein. Peit. Kane la ïap ne em te ka wang na jrong. Peit kane, peit shriew ni ni. Ni, ni, te ka mut la bang hi ban ïa shet shibit mo. Tip top to. To kata ïa. Te mynta ngin ïa pynkhuid noh shuwa ïa kane mo, namar ba shuwa ban shet te ngi hap pynkhuid shuwa ïa kane baroh khoit. Te shet noh ngin shet hadien lai sngi saw sngi, namar ba mar shu tih kumne ong ban shet noh kan ym bang re. Te ngi hap thad sngi shuwa kati kane kan kham tyrkhong, kam kham rngat te ka um. Te ngin sa shet. Te tai mo sa ïakynduh biang pat. Shim tu te ba heh se pyni shuwa. Pyni tu ba heh ba na khyndew. Ni hap tan pynpit. Peit mo. Ap sa leh nga, ap da ong nga leh nga ruh. Ngin ïa pynkhuid wei wei ïa bom shuwa aunty. Te da la dep pynkhuid ngin thad sngi, dep thad sngi ngin shet. Te kaba mynta tang ta heng. To da dep leh an si peit. Te une la dep pynkhuid ne, phi une wei ba heh ba ne, te ngin ïa thad sngi katto ne sngi dep nangta ngin ïa shet kup. Ngin ïa kynduh beit por ba mo shet leh ba shu phon beit direct kumti. Tang ba ka don ka rule ka aiñ ruh kaba phi dei ban tip. Te to. Ta kein hadien katno sngi, hadien lai sngi saw sngi, thad sngi une u shriew, te mynta ngin ïa shet noh kane ka khiew, peit kumne ba la heh ne, ngi la ïa ot lyngkhot ne. Te ngin ïa shet. Buh shuwa da ba heh ba heh na phoh ban kham biang mo deng ne kumno ne. Ta kein khiew kat ban biang hi namar ki shriew ruh ym da bun re. Te ngin ïa ai um haduh ban da dap beit smam beit hi mo. Em, em, la bun. Katto kein. Ai kham ko. Tap da biang beit da ka sla da dep nangta ngin ïa pynngat pat sha u maw ne ne na jrong jong ka pliang. Te kein sla, te kein pliang. Kham ih bha to mat ai pressure beit to. Ngin ïa pynmeh bha ïa ka ding. Wat la ka ding kan meh bha to pup. To ngin sa peit hadien. Kumba hadien katto katne por shi kynta tam eh, shi kynta shiteng ar kynta eh, tharai ar kynta tam pat don mo. Tang kumba shi kynta shiteng eh. Te ngin ïa peit noh hato ka long ne em, ngin ïa weng ne une u maw ba la tap naduh mynne. Ni khluit. Ni ngin ïa peit duh eh pat da peit ka um te la ngat mynne full. Ni thel pa. Em la ih, la ih, la man. La ih, la ih, la ih. To. Ta kein mynta hadien katto katne ka jingtrei shitom ka jong ngi, ngin ïoh ban bam une u shriew kumba nga ong ïa phi nga te ki phew bnai ym ju bam shuh phi, te ki phew sngi. Snem. Ym dei phew snem lang la da ki snem pat ba nga khlem ïoh bam. Ta kein ngi la shet bha, la ayu bha kumba phi i tang ba. Ki don, ka don ar jait ka shriew ne, kane kawei ba pyllun. Bad kane kawei ba long jrong, ka shriew saw. Ka jait shriew ka bym ju. Ayu kam slem por ka jong phi ngin ïa. Theh shuwa da ka sha mo. Theh, theh na ka sha saw, tang ka sha saw hi. Te kane ka dei ka rukom shet simple kaba baroh na pdeng jong ngi ngi tip ban shet, ngi nang ban shet. Hynrei ba ngi shet khnang ruh namar ka YouTube ka suggest palat hapoh search button mo kumno ban shet shriew. Te ka mut bun na pdeng jong phi kiba peit lane kiba kwah ban i kumta ka jait video kumno ban shet shriew. Te haba kumta mynta ngin ïa leh kumno, ngin ïa bam noh. Te sang dait shuwa nga mo. Ne pit shuwa kein. Oh, pit shuwa mo. Bam kumne dait buit mo. Te kane ka dei ka. Ap ngan bam shuwa da une ba lieh kham i bang sa bam pat une ba saw long kumno. Nga ma da peit une ba lieh ba pyllun u long phuh de, une pat um ba saw um long phuh rang. Te ngin ïa bam, ngin ïathuh ïa phi ngan sa leh da kawei ka step ruh ba shet lang bad une ïong bad ktung. Mo, une ïong bad ktung ngan shet jhur. Kane te ka dei ka shet jidi sha kumne kaba ngi lah ban ïoh dukan khamtam kiba leit ïew leit hat ki ïoh bha. Mo. Te hynrei haba ïadei bad ba shet jhur ruh ngin sa leh kawei ka por long na. Da peit i bang te, dang ba la bam pat bang ne. Ka mo. Ngi long tymmen na. Ngan man tu. Ïa shini bun le man. Te mat ka video ka dei tang kumne hi ma. Video tang kumne, khublei shibun sa subscribe. Bad lada phi kwah ban i ba kumno nga shet une bad une ïong bad ktung, ktung aïu pat. Sa comment. Ktung kthang eh, ktung mluh na. Bang. Bang da bang ne thiang ne. Lo, sngewbha ma pa bam bam nong. Bam di sam don la ba tam kat u shriew tang nong. Ni te shane da bam shriew mo ïa bam beit long kumne. Pa sha. Te da don ki sha ba bam ha kawei ka rukom kham pher. Da la ka jong don ese ki ba bam da ka rukom kaba kham. i bang ban ïa kane sa comment ne ba ngin ïoh idea mo na. Namar ba ngi leh channel ni la wat la da ngi leh channel ba ym dei ba ngi la tbit la nang ba ngi la tip. Hynrei ngi leh kaei kaba ngi sngewtynnat, sngewtynnat la ka bam ta ka daw. Ngi leh. Mo. Tang ba ngi wei sa la tang ha. Tang. Ïa sha. Kat kane baroh ngi tang tu la kdang la ngi ngai sa ngi leh kin la. Tang tai, bye bye. Bye bye.